Kajing ang nut junga kalong hi ban kan tiwi kani ka dong thai kajing mar hadin ba kajala ko jungi kaladap san phau tuli kisnan harai ka ba isnai kalong ba kama hoti kajing ka dang dai ka ba sadien tam kat adu kini singi ngedang yo ai kata kertang mau hati ba sadien tam bat kham tam e dan katu kat niru ke bala ai certificate ba kama hoti constituency ka bedai ka ban nangkong ha kajing sabi tengamla ban kubur ya kata tang ba hoi kajing sadien ka dan anda habang laya da syangkeleng sodong kenika mauti constituency kajing ni isyai ka tang kajing sadien hakiliang baro bat kajing sim jongai kanik senjam ban yele ikani collection kalong hina banta ban ai kajing sikri ka bahok kajing sikri ba saurit bar kajing sikri ba jan surmen sim nak banta kipai ba nong snong jong ka mauti constituency kajing bat nak banta kari ba gajai ban riu hi baro koi ka kubor shiki pai ba nong kersan ko jingi bangin nang hitri stom nadu kani gasngi frem ka jing song thai na ka banta ka jing kersan bangin wan ra e ka barha ka miat ka roi ka par ha kani ka dong ka thain ko jingi tengam pan da ka jing saurit ya ka jing kersan ko jingpi na ka banta kani ka jing thumu ko ba bangin wan ra e ka jing kala ha kani ka dong ka thain ko jingi kublai bon